Haleluya. Heroi try. Tunggu pertalang lagi no heroi try. Heroi try, heroi try, heroi try. Ya jitapti macam so try ni kecan met isongu iyo try lemak ni kecan met budang aing ina pling ni kalat seisin pat ni opan mane ya amen. Te ni kapor ngapdiang subhai fi barok kerteng try na penim Jesus Christ. Pediang subhai fi rugi bapet ni yang nasem online akan ni kapor subhawan pelip. Yai pet bat yai sengap yang ni kubor yang ni kejaga penio ke bakrau upleun ai ke tien batmai ke jim jo fi ni ke chanmet ani kapor anget idon kan ningut hang ni kejaga de ke jing jong bleng ila ke panwan yang ni kejaga amen ani alam fi ke pan puli ke tien jong bleng ni kapor so bin rung ke jing mane jing ro kan puli na ke tien jong bleng na sithi jo yonis lan wan kong ka khot al nong balai ka khot ba ni kong ter ka om ne hakmi fi ke bakum no kajing it utau kupa ulai hangi balakot yangi kikun ublay bat kumta ngilalong namar kaniken kata kaperthai kam itu yangi naba kam semla itu yau aman ngai ngu yu try sang in yone ngin semne kum kupa jungi bah peneng ubasya bat kot som hangi kikun kijong bat compare ngano fi ki pet ni yang nasam lada kaperthai kam itu ya fi nrai nai kuslai kata lada filai itu yo try jing Jesus Christ lada filai syam yo Jesus Christ aga jing em jofi tang kata kala biang ye fi ladon ke jing kermen ke bas kame ke jing em jofi ngai bat ka ktin jong blai kong namba kal nang basau ke khot ba frag ong uta ubam it itu yo blai namar ublai ulong ka jing it ngisngongu yo kupa jing ba beneng ubadap kerhai ka jing it yangi uba it thap man sim bok bok yangi bat nganget hagawi ka singi ngin sai kendu bar ngin syam yo kupau bi et bakrau tam jogi aman tungi dua lang ni kecan met haleluya apa ko pa Jesus boro trying songu ye me go try lamba ka kecan met ken ko pa ngidap da ka thonot ka songu ye me go try Jesus haleluya try nei ngin syam go try ko ma me kupau bakrau oblai jong try ubadap ka jingi jing snai jongi yangi ken try Jesus boro try ha ka jing shisha go try ngim long ke try ke babet bon wan na khmat jong me ken try and they try a play jong try de ka jing e jing snai ka jong me go try me pelong ngi ke try kum ne go try begin ya long lang ke try kum ki khon jong me go try begin wan na ka jaga ken ko pa o try ngas ngo ye me go try la ma ka ke chan met go try ngi yo e ka ban mane ban yo ro ban pan kraw ye ka tang ka jong me ken ko pa try ngi ai ngo shame go try hallelujah try compare kam sole le go try ngim so ye go try la da ka perthai kam ithu ngi ki try and they try ngi ithu ye me uba kraw ba don ka chikerman sig ba bam chugot ken ko pa hallelujah try o ngi ai ngo ye me go try ba ngi ithu ye me u play ba dap da ka ching e ka ching snai hallelujah try gidap da ka tonot ka songo ye me ken ko pa kan ka chan met ko try gidon hang ne kan ne spa kan try apply jong try dai da ka ching e ka chong me ken ko try chisu dai da ka ching snai ka chong me ken try chisu mela ye lam ngi ken try mela pelang ngi ken try apply jong try begin yang ak mat chong me ko try o ngi ai go ye me ko try la ma ka ko por try dai da ka ching e ka chong me ko try mam sem la benot ban pha ye lo chong khon ba bar we chong me ko try shagani ka par thai ko try ban pan em yang ngi try chisu ban pelat yang ngi go try na ka ching tem na ka ching na ka hukum go try na ka ching pang na ka ching kraw go try ni ki paparo hallelujah try ngi songo ye me go try le ma ka ni ka chan met ken go pa try a play jong try shopping in rong ka ching mane ka ching ro try you welcome you men sem ko chong me go try on here ni ka jaga ni ka chan met go try o men sem ko one go try ka ban pendap ka dono chi we go try one go try ka ban pendap ka dono chi try you don't come here make it try you see ba khado go try a play jong klema me go try le no e go try ka jing sakri jong try a play jong try ngi aingo shame go try le ma ka chan met go try a play jong try ngi pan ka tang no ngi lang baro go try we go try ba don ngi ka jaga try ki khon jong me go try ki ba wat ki ba snow na ka ktin jong me go try ki ba snap ngi online go try ki ba snap ngi mobile ngi tv go try a play jong try hallelujah try duai go try pan ka tang kar pang go try ka praise worship team go try apply jong try ka bara ga ching mane ga ching ro shame go try apply jong try men pan sle eki go try apply jong try hang no bi yang go try kin ra ga try ga present ga jong me go try hallelujah try ngi khot kar pa ga ching dor kat jong me ga chan me try
try ngi sngu ebe go try le magri go por try i dua ngi pan ngi baro teng try no prim jingi Jesus Christ hallelujah amen but amen hani por na dia ke praise worship bawa lam ngin yalam ngi jimani jingaro Haleluya. Talaga siyang kimangin bertalang. Haleluya. Kasi sina ni gajan mi raswa bagin rung si gajing yaro bagajing mani. Tingli langin aingo lagi utray. Labing irwana ni gajing rai ongdan kumumi. Try me long baba. Ibinim kumyangan. Jingay iba pelan. Gamba pelan yanga. Ungan wa ngan yaro yutra. Ungan wa ngan yaro yutra. Angin wa biar. Try me long baba. Try me long baba. Bibinim kumyanya. Jinay iba pelan. Gamba pelan yanga. Ungan wa yaro itra. Ungan wa yaro itra. Irwana ngomdon kumumi.
worship at your throne. Ang tingin wala na gusto naman dyan. To you, Panginoon, Lord, we come, Lord, to worship at your throne. We bow down to you and you alone. For who you are, for who you are, and all you've done, your blessings are more than enough. Bro, lang ginawa your love, your love is our favorite song to sing. Your grace is what brings us to our knees. Oh, your faithfulness shines on and on and on. Oh, your love is our favorite song. Ano ba sang ginawa? Panginoon lang try ginawa. Oh, try ginawa. But siya but why you don't me? Kumamilong, jing crown, jing me, jing good cookie, dapian yang jing it, jong milong, jing wan, jong it, jing I, they jong me belong bangin, money, jing I. Shine the Lord, show me God, show me Lord, show try you one, but I need a catch on me. Idem skin, you me tanya me. Our favorite song to sing. Your grace is what brings us. I get why your love, and your love is our favorite song to sing. Your grace is what brings us to our knees. Your faithfulness shines on and on and on. Oh, your love is our favorite song. Your faithfulness shines on and on and on. Oh, your love is our favorite song. Joy in the morning, joy in the evening. You keep me dancing in every season. Whatever comes tomorrow, on the choir.
Hawakan niyo semua yung kesuruhan tingin wala. I've got joy in the morning, joy in the evening. Ada kejing kemengin wala ni kejing wala. Whatever comes tomorrow, I say singing why yeah. Oh, I've got joy in the morning, joy in the evening. You keep me dancing in every season. Whatever comes tomorrow, I've got joy. Terus lagi wah. Oh, why would I not sing of your praises even when troubles come? Why would I not worship forever? 'Cause I've seen the good you've done. And I'm not ashamed. And I'm not ashamed. Sinners say, no, I'm not afraid anymore. What a world called foolish, you call freedom. No, I won't go back anymore. I've got joy in the morning. Oh, I can jib and lick, man, and my children. Whatever comes tomorrow, I've got joy, I've got joy, I've got joy in the morning, joy in the evening. You keep me dancing in every season. Whatever comes tomorrow, I've got joy. I'm letting go. Oh, I'm letting go. I'm wild in your presence. The sun comes up. You make me strong whenever I praise you, Jesus. You fill my cup. I'm not ashamed. I'm not ashamed. Sinners say, no, I'm not afraid anymore. What a world called foolish, you call freedom. No, I won't hold back anymore. I've got joy in the morning. Oh, tingnan niyo ro, shisha de kejing kime. Rola. Whatever comes tomorrow, oh, I've got joy in the sunshine. I've got joy in the sunshine, joy in the rain. You keep me dancing again and again. Whatever comes tomorrow, oh, I've got joy. Tingin half like you singing, oh, Rola. Oh, you know, like I've got joy. I've got joy, joy, joy down in my heart. Got joy, joy, joy down in my heart. I've got joy, joy, joy down in my heart. Hallelujah. Oh, I've got joy, joy, joy down in my heart. Got joy, joy, joy down in my heart. Got joy, joy, joy down in my heart. Hallelujah. Why be saying I've got joy? I've got joy, joy, joy down in my heart. Got joy, joy, joy down in my heart. Got joy, joy, joy down in my heart. Hallelujah. Oh, I've got joy in the morning, joy in the evening. You keep me dancing in every season. Whatever comes tomorrow. Oh, I've got, oh, you don't drink me. I don't
Langin ainggo lagi utrayan ni ko. Utrayan iwan man sngongo ile utrayan. Yang utrayan ni ginjan mir utrayan day utrayan. Nagaway pan kadaw utrayan Jesus way. Di naman utrayan mi ayang ini kalam. Yang utrayan Jesus mi ayang igahap ko jomir utrayan. Utrayan yang kamat jomir utrayan ben pendan buram nagkutay na bukumot. Surviving 1,000 generations, 1,000 generations, falling down in worship, sing the song of ages to the Lamb. And all have gone before us, and all who will believe, sing the song. Your name is the highest. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all thrones and all thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above.
zaman ni kejami. I've been real ya usim kisih juno meni ailo kut meni ailo juno meni ailo juno meni ailo bakun meni ailo imani ametra mani kukuting bakun Jesus Shaban Maniu Dwa. Tingin kelat nok si bor ge ni ge jambi kelak. Alot show try go bro. Tingin mani lang no try ni ge po de dok dok jengi ba. Jomi bakra kurteng jomi kebura kabu jingyaro jingma nilong shami jingke but kamu syami tingin nang ban burong yo try ni gijingwa inong lang ngayeng hang ni ngayeng hang ni come on show me how come on show me shifting burong shifting glory, all honor, and all
Ban mani utwa ngai ban mani yame ngai ban mani yame ngai ban mani yame oh ngai ban mani ngai ban mani Ban mania
roi bien. Drawing a one a command jumbi. Drawing a one a command jumbi. Me pin rit ya na de. Shin rit ya na. La jingim nga shambi. Kum ka jingam ba. Sebagai jingmani jengi ni jangan kekiu try shikat jomi. Ingat try me shot score ni tu. Naman ay shimi try gaburo. Naman ay shimi gajuro. Kaya jom Jesus.
Amen. Ubel kerkui fini kepot. Pilakan siya. Hallelujah. Yo so shy ke jindon kadung try ni ke jan miet. Tungini ai ke jing tap ti sa isi ni try. Padang ni ke por sobain poi se ke benta. Ye ke bagin lom ke jing ai ngut. Ke karpat ki osho ke long ready. Hari ta khot I kong ye kemen bin duai bat pen ketang ni ke jing ai ngut ben duai dum tak tin dong blai. So isi ni kwa kan ne phi ki bapet ni yang asam lawa. Wala pimyo ban wan hang ni ke jaka ban ai ke jing ai ndre ke don ke tugaskan. Ke bangi labu nam taki breu baro kibadon la dau blei pun khi ka donot jong phi pin ai pila ban ai lembaga ni ka skan ka bangila bu apa bless bun tungin yelet lang ya tuai hallelujah ko try blei chingi ko pa chingi ba happening you wanna khamat chame ko trying it up the jing sngongu ka pa kraw yeme Shisha ko trying yo sngoy ka jing daring kat ka jame. Nado bingirong ha kini ka jaka ko try. Ni sngoy ka jing ki ka jang man sema ko jame. Ni yo sngoy ko try ka leer ka jang man sema ko jame. An ni sngongo eme ko try a blade changa ba mi wan ban shong ha pedeng ka jing yaro. Bat ka jing mani ka jangi. Try ni ailot ka buram shame. Ni ailot ka jingo bat ka jing yaro tang shame ken try. Pada kan ikapor ko try. Namar bangi iet yame ko Jesu. Ngiwan ru ko try ban aish ka kam ka jame. But try shopping in aish ka kam ka jame kan ikapor ko try. Bu apa ka donut ka jingi kan try. Kat nung in ai ko try a blade janga. Kum nung in ai ko try a blade janga. Namar bangi iet yame ko try. But namar bamila iet palat yang try ka ching iet ka babam jikut ka jame. Ngiwan ko try ban Aisha me kan try a blade janga. Kum ka dak jang ka jing mani ko try. Kum ka dak jang ka jing iet jangi yame ko try. Ngiwan ban bet kan try you sembay. But try ngi dwai a blade janga men kerkuya barok ko try. Kiban sa ay ko try a blade nga. Kiban no siya ka plajing ay ngu ko try. Lada kalong kiba ay online ko try. Ngangit men kerkuy kiro baro ko try a blade nga. Kat ka bagilat mo ka donut siyang ki ko try. Bakin ay ka ni ka janmit ko try. Kinum ay na marbakila ko try. Kinum ay ko try na kanukuno ka daw ko try. Hindi kin ay ko try a blade ka donut kabakamen ko try. Pada kini kapor ko pabi it siya nga duway ka jing karkuga jame halwar baro ko try. Lakalong ki barang puli ko try, lakalong ki patray ki kam ki jam jang ki ken try. Lakalong ken try ki barang up ki kam ki jang ki ken try. Ngangit kani ka sngi ko try, bahabakin bet ken try siya ka jing ay ko try. Habakin bet ken try ka ban ay ko try nam taka kam ka jame ko try. Ngangit ko try kani ka sngi ko try ka bamin pleno ka jing kang beneng na ka banta jang ki ken try. Bamin jubab ko try ka jing dway jang ki jing dan kam jang ki ken try. Lara ki dan kam ka jing penkhia ko try ngangit kani ka sngi ko try. Bakin yo ban mat ko try ka jing penkhia ka jame. Lara ka jing penthamai ko try ken mat ko try. Haga jaka ka bagi dan ko try ken damat shisha ko try. Ya ka jing penthamai ka jame. Try bi et ni dway nam ta ka ktien ka jame ka bangin siyo asngaw ko try. Ni danget pamela bu e ka ktien ka baday biang ko try hu shakriu jame. Ban ni don hang ni ko try ni play ki donut ki jangi ko try. Ayu medan ban krendingi ko try kani ka por ko pa. Krendingi ko try ka donut jingi kan long receptive ya me ko try. Ka donut jingi ko try kan pediang ka e ka ba medan ban kren ko try kani ka janmet. Try nga nget ngin mi na kani ka jaka ko try. Ngin mi ko try ki breu ki bala yo ya mat ya ka jing pen shy ko try. Ya ka jing pen thamai na ka ktien ka jame. Wat ki bapet online ko try kinum do no e ka jing kar khu na ka ktien ka jame. Ha kani ka janmet ko try. Ni ailut ka buram shame ko try bam yo sngoy ki jing dwai ki jingi. Ni dwai ka kerteng ka bakraw tam e ka jong Jesus Christ. Amen. Buram ya
ตัวนี้ไอ้จึงทับที่ใส่เสื้อในเพรสวอร์ชิปทีมก็เลยชิบุนว่าวัลลัมเลยนักการคุยพี่หากนี้ก็จะมีอินโดนีเซียครีจงทรายบันไอ้ที่จงเลยบะแชมพังจรวากัดใบดังวันสักวันกินไอ้ก็จึงทับที่ตัวkini kapor ngi nyelek chuan nam tai kini prayer request hading katang an seleban ai ka tiang ka jong play pedeng chofi kini kapor ngan pulih kini prayer request kong pastor so bha pendwai lem yanga ye Caroline lingdo banga dan depression palan bat ki bahieng baro ki keren ben yanga bat pendwai bangala ban kelano amen ta kini ka wei pan so bha bu jing dwai na mentai layahun warjri idon ka jing sitom housing kai kini kawai dua ilang nak bentai ikong Monica jana ishitmen bat imla ban bam jing bam isu prie ben kat babam dua ilang ru nak bentai ikong Ridiar jana ipang penhiar bat imtip beriu idon Hasibel Hospital Mairang kini kawai pan dua ilang ya ikong Jessica Nongklau ba ipang kansar kini kawai sengobha dua ya Mrs. Nesbilian Bare kinle operation la syah gauti nang tak baar kong solomi kong la bai sitom jor palan nang ta kini nam ta yang scam saryang duai bai indon hapadeng ga jingpang bai duna oksigen kini ga wei pan jing ba hegi go sengobha penduai bangadon ga jingpang kansar bat ngadon ga jinget ba ga jing duai lang jongpi ngan yo ga jingkhia ga janai ka burom boro nga ai show blai sibun nang ta kani ka wei pan ikong miores karum nuot bai don jin sistem ru bat tha kamen ti fili asngawi kini ki jing duai ki don sibun nget findom la ban ken maulun handai ngin nget ba ka jing duai lang ka jong bahok kala sibun amen tong le be duai lang ni por try say sen pat ableng iwan ban ai ngu me try ba me dei blai bo ju sngo ye ka jing duai ki jong i try ngi sngo try man bangi duai ne ne jaka ablei me jubab try la ya ma ong ka tien je me try ka e bangi le ha bari try men ai nong ha ba pau try la ya ngada kren try bar khot kini ba don ki jing pang ji stom try ha ki benta ba fer jong ka met ablei ki ba don ni shlong try ba don stal ki ba don ha yeng ablei ha ka nu ka benta try ngada ba te jo chisu bana sa ablei nga kren ya ka jing khia janai try nga kren ya ka kamba ja me try ngi de nget ablei ngin yo sngo ki report ba ba ngin yo i ga jing ba try ga jing snai ja me try ngi ai ngo lu pa try ka ba men sele try nga be ga nu men siem ji hatieng jar tien ka nu ga men siem ga jing yap try ba le ki khon ja me try kom bi ki nget ki wan lam try wan bu ki ni jing duai try ngi de nget try ka te jo chi su na sa ablei ka jing pen khia janai kan dalong hai ki met jing wai pu try ba wan ban bu try i ki ni ki prayer request try ngi ai lo chime ga buram ngi ai lo chime ga jiro ngi ai lo chime ga jingo try hallelujah nam ta ni ga por dang is ngongo ime try ba me jubab igini gi jing duai try nga duai ru try igini por ablei ba yang man ai ka tien jeme try nga yang daga jai ablei jeme try hallelujah bu gi tien ga shintor janga try ga bangan kran ablei nga ngai try bar khoi ga bangan kran ablei igini por ablei kan dei ga ba mi yo buram kan dei me shem so ablei but bar khoi kin yo jingir khu ablei igini por ka buram jingo ngi ai lo jeme try igini por hak te jo chisu manasran amen amen to sakawai ka don kani ka ba kipa ka jing penbana ngan puli ka ko makalong ko ka join prayer shenong po kan long ha ka arfun ru tarik agos arfusau kata mondie ki badan jing temu ban let ki ban kong ban ai kerteng bat pisa sispa san pho tengka marwai kat bai kali ka last diet ban ai kerteng ka long arfo tarik agos kata di tuesday ban mi ka long prabaje na jingking lakar pat bakin ya poi kapor bahkan om thut ka jinglet shanong po titang ini jupna ko sibon to sai senpat nga sngo yo blai banga yo pat ikini kalat bangan ai ka tiang jong blai pedeng jong fi kini kapor nga syong hieng nga perkhan na du ketu kapor bala yo program hi nga khamle sting nga wat ka khmat jong blai namar janman kapor kren ni tiang jong blai nga perkhan ngong try ka nga di ban kren pedeng hakini jaka kadon kuwi ka tien ka jong blai ka badan ha ka do jong ala slam kani ka tien ka bangan kren pedeng jong fi ka di ka challenge ka ji im jonga ka de ka jing ya lenti ka jonga ba ha ka jing kendu ba ki brieu ka je syam ki brieu
bat kata ke GM jonga ya ka ai ke bangan sekren pedeng jofi bat nganget kan dalong ke jingkir kui ke GM jofi berkhot ki bawan kan por ngai ku blai gitu ki bapet na yeng ke online jofi ru ngakwa fin yaisha ke tiang jong blai nganget kan ke tiang jong blai kan dalong jingkir kui fi berkhot ki bedeng ne por amen ngakwa shuaman kreng tiang jong blai tong in online sin yero try we are lie yero you try yero you try Fio i man hagini gisngi nga syong nga perkhat nuntawan keren ke tiang jong blai namar ba ngam so sedang ngam tiap kumnungan sedang ini ke tiang jong blai abang syong kedon ko ke Thanksgiving semen hagini dang dep keren iba Ivan sang teh ha national bohol hang i bi keren mas dep keren ma i nga khot i se jan jonga nga i fia kun ha mata sngi fi keren tiang jong blai yong hoi ba sampang yang ba fin pak keren tang sipang ke sitom ngo yang fin pak keren si Islam ke sitom namar balai nga i ba kiwei ke syat ki la ban keren sibun dei ngakat ke badan ka donut tang kata keren nga dei mamarek sport nga dispentar nga marek big but nga kut bad te ngam tiap kumnu kan long ni jing keren ke jonga ni por nga nget ndrei nga nget kan long jikir ku la kumnu amen nga la duai nga la wat e khamat ke jong blai kai ke badan ka donut ya kata ngan keren nga ni tu fi kini ke di ke balong jikir ku kata tai ke jim jonga hakisnem ke balalet bat hadu mentaru nga yo jingkir ku bang perkhat ke ni ketiang ke jong blai ka bangan keren ke ni ke por tongan let no ke ketiang ke jong blai ke ni ke por ngini pet nu Marcos ke lenong ke baar ke dekat ke beningkong ter ngan pulie hadian ngan sabatai fi ke ai bangan keren pedeng jo fi ke ni ke por sengap ngan pulie kong tin daw la let pat sepok ka pernam hadian kendiat sengi lapin benabu dan hayeng tibun ke le langkat ba om nyam jakasyu wat hadu jingkang bat ulayalap ekaktian haki ki wanru ha u walam yu wei ba pangyap siliang ya ki ba ki ba sangwet ta anda kim la wan ha jan ju na maro pat ba ki le liet no ek jing sop na kata ka jaka buladon ha bala pen pei ki la pen hiar no ek ta jing tia ha ba tia atau ba pangyap siliang bat u jisu lo yo i ki jinget jung ki lo ong ha atau ba pangyap siliang ku kun la ma bi ki pop jung me handai don ki ba nong tho ba ki ba syong hang ta bagi lagi perkat halaga donut balai ukuran ke ben belai kum ni wai bala ban ma bigi pop menrei tangu belai hi tu kum ni ru abo jisu la tiap halaga men siam bagi lagi perkat kum ni hala dia ula ong haki balai pia pusan gini ki ai ru halaga donut kanu ka ba kham jam ban ong hau tau ba pang yap siliang lama bigi pop jeme de ban ong tu yang tu ra ela ga jingtia tu yai ru hendai ba pinyo tiap bu khunu briu dan bor ka khindau ban ma bigi pop u ong hau tau ba pang yap siliang hamieng ong tu yang jot tu ra ela jingtia ba tu let no shala yeng tu kum ni ru la yang la ra ela jingtia ula mi do ade nak mat joki baro toy pen bo lang ong kat ba kila kendet baro bat kila ro yu blai kida ong menu ngimpat jui kum kani kata ka kubur ka banga kwa ban kran pedeng jofi ka banga kubur ma kwa ban kran pedeng jofi kadai menu ngimpat jui kum kani amen man kapur nga banga syong nga perkhat ikini ka tiang jo blai nga yo jingker ku kata atas pang uniu briu bapang yap siliang basuba namar ha banga syong nga perkhat ikini ka tiang jo blai nga perkhat ikini ki baba ha nganum kran ya kata ndai nga syukwa ban peni fi ba uniu briu dan ka jingpang ka ba ong yap siliang ka mo layap bet but ya uniu briu nga fi ka tiang jo blai ka la kran syahi ba imat la syutia tip briu syu tip syu kum nu ban le ndai aingo yu blai ngi jo sngawi kani bakidon kini sawat ki badan ka jingit klik ki badan ka download nam ta jong ni bat kini ngai thwi kim dai ki bala ban pun khia hanai tang ka wei ka duty jong ki ka dai tang ban chulik ra how Jesus Christ kani ngai jukran man ka poru ngandale duai ki bri ki bapang nga sengu nga pentri kam ki tiang jong blai lada kitu ki brio kim tip syu nga ong kitu ki batip brio tong ngai ngai mangi dabang ai khambun u blai pun khia amen kani ka dai ka bang pentri kam ki jim ki jonga bat habang perkhat ya kani ka tiang ka jong blai bakini ki sawat tangka wei ki doni ka donut banwan ra yang niu bapang siliang how Jesus Christ namar unie daladi umla syu but habang syong perkhat ikani nga kta ko donut jonga nga sengu ki briu ki jong blai ki blai yang namta jonga TV ki por ki bang empat sedang man syakri blai pitap la dam dai maki ki baba ki jim jonga nganum yang ni ka jaka nak kata dawa ko abanong fi wat num sarong ki jim fi ka ai perkhat namar don manu baba fi ki basuan ra kejak Jesus Christ. Jesus Christ dapat ya fi upet ya kitu bon ra fi.
Nak ta daw kini ka tian ka jong blai ka ai men sim ka jim jonga man ka pol dang dua ya no ka jim ka jonga ngandai syong ha yang dua ki brio ye ki banga tiap da kerteng ki bangam tiap da kerteng tang da dang tiap ki dan apa dang jingpang jistom wala dang am yo man lek ngasat ngat ye kini namar tian jong blai ka ong ka ai ka bapile ka bari ai nong ba ka pau ti kani ka tian ngasat wan ra be ya no kat ki bangala ban ken mau da kerteng ngawan ra be ki kijat ka jong Jesus but kambon hi nga ibu blai pun kia ben amen u blai plat u lek kamba Henry ka ai ka banga kwa ban kran ha kani ka por ngayo i ba uniu brio ngat fi hadien balawan ra khmat jong Jesus Christ mars wan ra u Jesus Christ kran chai ong la yu i ka jinget jong ki ngi jutep ya kata ba upin kia uniu brio undal adep ban pin kia an fi chwa ban pin kia uniu brio ong kini ktien wong yang ra jing sia khale siyeng bat yan namar balai wong kini ktien ngayo jigru namar yameru dan bara mentah ka dei sama me ba men ra ji im jong me amen bat kata ka ba mera ma me ngan fi kani ka tien ka kta ko dono jonga ba baro ki le ro yu blai ki de ong menu ngimpat jio i kom kani pitiam ngi em kini isngi ba ki brio ki langya e ka jing sekri blai ngan kren kom ba kalong ba ki langya e ka jing sekri blai ki langya ji suru namar balai ba ka jing em ka jong ki brio ki kham em kom ba de ban em ya ka ai fi ra ka jing em jong fi kini isngi kani ka ding bakta e jim jonga ha bangai kendo i kibria ki babun ha ka jinya lenti jonga kiong langya pi ba sampang ka jo ka long na ka ta da blai hadu mentau kuran nga banga jiang na kani ka nga kran ya ktiang jong blai fitem nga dong ka jige kli ya ka ai ka bangara ka effect pelat kata kibrio ki tiap shinu ngalet shinu jawan kumnu nga kran kumnu ngale ki pet ya jim jongi ya ka ai fira ka jim jong fi kim da shong ya kanu nga kran na kani pelpet no kanu ka jidai bat kibrio nga fi kata ka dei ka bakta ko dono jonga ka don ni ha ka jing sisang ka perkat ban kran ngai le ban kran sewai namar balai bang atiap kan kta i babon fi ngatiap ka kta ning kong ka jim jonga mena kini isngi ti fi ngas ko buram ka ta ngasukwa banoi fi ngam dang men kendiat sngi mata idang klat kin jonga hadian bi klat ti fi ngas ko lingok katu ki brio ki wan ti fi bat ki babun ikrom jonga idei pastor renga kawai ki jinglong imdei brio bala man keren iktin jong blai kata hendai nga igi wan ki brio shibun bat ka igi baki ya tho ka pelingo e ga jim jonga bab kat mangi ngiskran iktin jong blai ki ong babet man keren iktin jong blai ne banang man keren jong blai nga igi jinglong jim jongi ka khamtam man ki wai amen nak daw namar hakapor bidang don ka igi bayra am igi impact ki brio barokhan kam shong ga no fikran re ka jinglong jim jo fi ka ai file ka jim jo fi ni singi bat kata ai jim jonga ha banga syong wat kat ni nga kren ktin jong blai ru nga persyang man kren ktin jong blai man ka sngi nga ai vai set man ka sngi lek keleng jeka handai wala kata ngam juyang hangta nga tiap bangyang da ka jing ai blai jong blai pitiap dang man ni sngi hadian mangami na yeng syok banga net pai nga syong tai himan imi we man jong ai ba kren ktin jong blai iwan ni kren ni ka we ka ktin nga dok no jonga yong syampang nga syukwa ba no fi ka tu ba file tu sngi kamlong tu kam dei bitna ka don ke ka ba jinglong jim jongi ka ba kibrio ki ngi so biang bat nak kata daw nga kwa ban ong ye fi don ha kene jeka ki brio ong fi ki kwa ban yo i ka ai ga bakimpat ju i but ka ai ga bura unu brio ka tiang jong blai kong baro ki le ro yo trai ngangi ki brio ka ai bangira mangi ki langya ki mi ro yo blai man ngi khamla man penon bonom yo blai ki im jong i nga syong ngani nga syong perkat kene ktiang jong blai nga doi nga wat khmat jong blai fi ngong trai ai bor nga bang la ban kren ktiang jong blai mdai tang bang la ban kren nga kwa ba ka jinglong jim jonga kan long kom ta ki jim jonga ma ka sngi kat bang nang syong mene nga syong jing doi ngi syong ni mene tu jeseng meno step kat bang nang doi nga yo asngo wi jing dor kat ka jong blai nga itna di tu jelong ka dan sya ka jing e ka dong jing kmen nga fi satang hendiat por ngin pelong itu jeseng healing festival ngan TV or festival of grace ngan TV ketu jeseng ngan TV ka dan kam ke knie ji im jungi u blai ko aban yi ka ai ji im jungi ngelong ko wain em hakani jing sekri kata ka de ka ba ki brio ngan TV hakani isngi ki langya ya ka ai ke ba ki yo i ki kwa aban yo i ka ba kimpat ji menu hak ji im jungi ngan pen i fi ka tu ni na ktien ga jong blai ka ba ngadon ka do no jonga TV kawai ngani TV ka bang asyong nga puli ka tiang nga joblay ka bang kibriu ki nya akini sngi ka de gani kawai tongan pet ye kan puli fi na ka Galatia ka lanong ka beningkong ka dekat basipau dang sian ba amar ben dang keren kendiat ye gani te nga kwa bangan pen i fi gani por kini Galatia ka lanong beningkong ka dekat basipau ka om ni
hatu mentang ngabho iki briu ne ngabho i blai ladang-ladang wat man pen sobhai briu ladang-ladang pen sobhai ki briu ngamlong usyakri ukures ngi ema gini gisngi babun hi ngi pen sobha pala di briu ngam ong ba fin pen so si briu ba fin le kat baman hendai ka ai ga bang akwa ban kran nai le e kanunu ban pen sobha yu nu ni sngi le ka ban pen sobha yu blai ni sngi namar ka ai ga bang le e jim jingi la pen sobha pala di briu ni sngi hado ban ya kran ban le yairu umnut chu ban le nda kran gitu long nda yu badai ban kran ngi kran ba tang nam ta balong ban kran hele yu bamnut ban kran ngim kran ngan tv kata ka dai bang kata ka jim ngai wai ni bahiyang jongi ngai tv ngayo jikir ku ka ta hak wai sngi la khla nang ni pertai ngai tv hak wai sngi shong man ngai yo ngam ne yong me sampang mi inem ka pop ka bang le manga bol le para jonga ka jo tama ya klem ber kum jo tang yo u kim ji i nga ki yo i ki kran be dan si dan namar nga bom don pisat ma bat kata ka tian ka ta ko do no jonga tv namar baleng yele ban pen so ba bri youtube bala ngim not ban kran kini ka tian ka pelingo iki brio kham tam nga kran ya kini ngam da kran ka bakin japertai nga kran ka jede ba jing shakri yo blai ngan tv kini ka tian man ka por ka ta ka do no jonga ha ka jim jonga ba shakri ngam ju ko ban pen so ba yu no kham tam man ta nga ko ban pen so ba ba yu blai ho ban pen so si ngam ko yu no ndai ka ba khambon hi nga ko ba ka jim ka jonga ba ka jim ka jong fi pi wan man shakri yo blai u blai um da pe ka u pe ka do no jong fi ba fi no ne man kran ya jing shisha ka no no ka fi dan kata ka dai ka bang ayo i man ka por bang syong man shakri blai kani ka kta ka jim jonga man ka por ngayo i ki brio man tefi ki pen so bha brio plat tang tang ya ka badai ban kran ki lamut ban ong kim not namar ba ki sngo wet nai sngo wet cho man tai ni no ka badai fin kran da ka jinget mdai da ba le ya thu khana sneo pat sini stai fi dan ni no fi dai kran ban ko ma ka dai ban long fin i kan mara ka jing khia i ti brio ro hendak le fikiran sini setai ngan TV. Pimnuat dan kerajaan fikiran nasi dian pak kata kedek bakta ngan TV. Kania kedek wei naga bang ayoi bang syakri yo blai ngan TV. Bang menu ngimpak GE kom kania. Dan sibun ki kiai ke baki brio ki ko aban yo i ni sngi TV. Ka wei na kita ngan TV. Kedek nak ni hi ke jo ka lendong ngan TV ngan pule. Kania le ke batrai kam mah mentaki por ngan TV. Ngasiam mah hayeng ngasiam habar hak jadai babun kani ka tri kampelan sangap ngan puli fi na kani galatia ka lenong bakhat wei kadai ka ba ngayo jingkur ku ka ta habang syong mene kadai bakran spang jinglong jim sangap kran tin jong blai bar ka fi jutep ikani ngi jia kran ru ndai sangap ngan pen ifi hendai habau ka lenong ba ad khat ka wei ka om ne hendai habau ka fas ulawan sha antiong ngala yele yu namar bularem nabar habang pat poi kita bono Jacob ulo jubam le bagi gentle hendai nda poi maki ula kanran no ula khlat no le dia udah siap dia kita baneniam ke jing otcher bat kita gi we gi jiru ke le arsap kumjo kat ban ring no yu barnabas da kata ke jing le arsap jongki hendai bangala yo ki bakim ya bet kat kum ke jing shisha ke gospel ngala ong ho ke fasa khmat jongki baro lada me balong jiu ma em kum ba em ki jen kum ba em ki lada me balong gentle ma em kum ba em ki jiu kumno me pen bor ki gentle ban em kum em ki jiu kani ka de ka wei ngane thu fi na ki jingja ki bangi jutep hapat ka por ba uniu brio ka fas ula shwa yo apostol paul ha jing shekri ju handai ka babun ka jim ju ka kran shai ba apostol paul kran shai ong sipang ka jinglong jim ju lada ong lada me balong jiu me em kum em ki gentle kumno men pen bor ki wei pitep hadu man ta ka sengi kwa be ki brio ki long kristan ngikwa ki briun kelab mut ngikwa ki bahayang sam kin syakri blai hendai ka jinglong jing em jingi ka khamla ban perkala ki nemar ngia em kumju kata ka dei ka bakta pelat ki jing em jingi ka min sim compromise ka basule menle ka probab kong ka dan ka lenti ki bi mat bet yu briu hendai ka bakut jongka ka dei ki jing yap ma tv pi nga sya yu i ni ka tien bong i kumba ka bet nga trei bang nga so tho nga da bat ya kot sanspa am tu finapek ka kot sanspa ka bathok ka khamba ban ya ka bam thok ka kham itnat ang TV ni ema ka ni percaya ka bayo compromise plat I kum bakadai tang kam dai ngan TV na ka daw ka pelingo ya ki brio ki ba syakri ya ki wei ki ba syakri blai ki ong kum ka tu ka syakri blai ka pelingo ba fi long kum ju fi dai tiang kum tu fi dai le lang kum ju kum nu fi expect nga ban syakri blai ngakan mau sa pastor juang itu tian ba don office mchua ki brio ba syakri ba te wei ong blai film trek banya syakri lang yu blai banya lek Christmas nota ong anda do mencuang lamut ban syakri yu blai de nak daw jong pi ong itai kong de namar balai ba ki khamlong ke jing em jong ki kum ba de ban long
POE kani kektian ba compromise ni TV. Nga chat kiranya kektian ke jong blai ka ba khambun hi nga kiranya ka ba ngamat ha ci im jonga. Nga ju kham kiranya ka ba khamat ni TV nga ngai ba mane shua bangan mi na yeng man kirang ting jong blai yeng jonga ki ong lupa pe wat ai sampul yang mo. Ti henrai ngam lai alat ya kata. Te kam dai ka basniu ru. Henrai ngan peni nga ngai in kinum dom. Idon kindiat ngamai sipun. Tengah dan ni kan ni dengan fi kebajiah ke im juga kan long ke jika ke im fi bat kadai ke trap ru macam fi la fi compromise ke iba wala da kibriu kim tim ublai tu yoi fi yoi ngan ni fi dang shan ngan fi ka don ko wi ke jingja ka ba ya jala ha yang sam nganget ma phiru ka ju hi da ka jai fi ka jai nga bar kho ya ka ju lenti na le hok ma namar ndala kwa hi le bet kata ka de jinglong ke jongi teka ai ka banga yo iben ha kini singin tifi ikon jonga la de ka por yo scholarship iwan yang papa hab le scholarship yang hab yo ke income certificate na ki lawyer but ka ai ka banga yo i baha ka por bi wan ra kata yang mangong to hab le na hab le kumta tengah lep tu nga itu ifi bakal long jikirku ha ka por le to nga don ki perlok lawyer ki jonga ki ba wan ni office man ka por nga khot iki nga phone iki ong sawan sa office nga kwa bai kun jongai kwa le scholarship ti sobha ki ong sai ki income certificate jonga teng ai da jong ilok ti dangal ai tangkat tu ni sngihi ki la dedem nga ai aspa teng kai ki bagi penyeram ba dang pet ya kata salary certificate bagi ai ki tho bai ilok jongai yo arlang ngong layap tan ni namar belai mar sitang ya kata ru kami ham amen dan apa yang tangan si fi ngap ngani tu fi kani kalau jikru dan kalau apa yang kata jaka bangi le kata balik atau sim ngasyong perkhat sa ngatip kan kata bapli kum kena selaya yo scholarship ki we ko alang he we bom ko bisa nai komong ong final le hok bar khoi ki i ti henrei kata jing ko scholarship ka bom shuaban yo ro ka je kran ka bom kai ngin sa yo scholarship kadonur katit dik-dik. Henry dah ngapet je kata ko income certificate kata ke donur jonga. Ngong try ngadwai me men ker kui lok jonga. Menta ben malakir ku ngan penhiar yang sekarlak. Bat kadai ke bangam sutenan. Bat hakum kata kapur nga phone biang itai di perlok ngonga pe sini. Ilok jonga ngala dep itu ifi mdai kat ni ketulop. Ketulop jeng i kam dai kat ni kala adai palat ikan ni kala kham he bun. Ti yong na em ba champang film song tu lada phim peni kum tu phim yo bat hadian ke tangan ti fi ikon ma pli ha ke jinglong khna hi idon ke jing sosi yang papa le be se gibi ri le ta fi ke don kalenti gi memat ben ngaru perkhat lang ya ta scholarship kun jan ko le hi bat ka bang sau thamulang ti fi ngafuni woi perlok bedan saivar ngonga dang don na kawi galat ban le namar bini kun jongai ku scholarship dan na kawi ka ba dei hok ban ya thu hok dei ban yo ka di katangan sim wong don na kawi tang ba pio tang hendian ngong ada kan ni tengah soviet namar ba ki peni de kan ni salary certificate batang po arlak ngong kam dei ga ni mlele ba sampang hang ni ba segri blai babun ki le no ara khot what you ngong firu file wong ngar ngale ngong kumno fi yang fi alam jruai bat kata ka tian ngan fi nga kran ni ka belong serius ngan fi ha ka por bi kun nga ila song si iso I don I ki so wet I kan diat ba pli ka jinglong brio ngong pet kun ka kata plat kan ni phim ngai bu bleu la kru plat ban ka badai scholarship phim ngai bu bleu la kamba bun le kamba ngong satang hen diat por phia belam jing ruai hang the medo phin pha thok yang a phin da poi la shai sidu jok phin sadat nang kong yang a Fiyo I nga keren niya kabasisyan fi nga compromise plat. But nga siyempre kata karay but kadon ka jiya kun ikan dia na day pisa ka kata plat. Namar nga siyong nga ikan do bipa nga keren niya nga but nga sibun nga keren niya kandiya nga itu kana ikan niya. Yung siyempang kibriya ka jong play sibun ki lelot di kay barakot tangya ka bakta pisa terus tangya wakta terai. But kad pelungo kibriya ki babon ti fi. Bakani ka banga puli bong menu ngimpat ji kum kani. Kibriu ki kwa ba fi long real ba syakriu blai ndai tang hapa pau habari ru long real ba nga aingo yu blai ngan ti fi
Ya kan ni TV. Ngasipen ini example TV. Bah ngashim kata ka income sekian ngabu na syurut ngakran ikun, bapli ngamtip I hak tu ka por te ka ktai dai lai menjur lang. Bat aingo ublay, bai khem tre ban shim, bat marsen dep bu I kata bang khem le kasuk ka mensiam jai TV. Ngada songhun ka mensiam ada songo ublay ban. Kadai kata ka bang kwa ba no ifi ngi em gi ni sngi ngi compromise ngi me ngam kran gi bre pertai ngan fi ngakran ba gi bre ba shakri blai ru mi thoi thau shu mata ya em kum jo ya le kum jo kum ong gi wei ti le bem le le na kata ka dau ka ding khtian ka bang kran apa deng jo fi bong ya ka ai fi ra gi em jo fi gi bre kim pet ya ka ai fi kran ki pet ya ka ai fi ra gi em jo fi kata ka dei ka bang ayo gi ni sngi shakri blai gi fi ngong try kat bangala ngan syakri bahai me nganum lek kanu ko bom dai nganum thok nganum syukur ka ba hoj namar ngayo I ba ki ai ki barit ki bangimpoi perkhat ngan TV I kum ba ka bet hande ka bakut jokahi ka de ka jingyap ngan TV tengah kwa ban kentui fi kene por check ba ga ba file ki em je fi yo ji kai man por nak ni ka tiang jo blai ke ba kodor palat ngiyo ni ka bible study ngiyo ni pastor ni ba ki brio ki ba ai ni ka ba kodor palat na fi nak ta da wa kwa ban oi fi kene ke ka wei na ke jing em ke jongi ka ba ngira ke ji em jongi ka ba khta I ki brio hakalek pertai kum mangi jutep nai kren ke ri jungi le ki ong ka Christian state na adu nang thiên national highway la ong ba highway balai la hai lut bar khot ndaki wine store sudah ki brio ki ong national highway nak ta kada ong kwa ban ong ifiru bat ka wei ngan fi sak wei ka point ka bang kwa ban kadang don sibun ngam tep ngala ban kadang ko don lagi don ki katu ni ki bedai bat ke jing shikri blai khamtam ha bedai ba kani ka tien ba kwa ban kren pedeng jefi kene por kadai ka wei ka jing nyau siliang khaman kaniangan keren baik kumbakalong TV. Pio ingan fi menang gini gisngi ngasong buram kata hadian bay iklat di gedum jonga. Hadian mga pentip tang haga grup ngakam dayo ban phone. Hoi pastor ngala phone. Aingo ublay ngayo iba piawan katu. Piawan. Pitip katu ke jungwan ke jong fi kalong fira ke yang sama jonga fi. Kada pelingo kiong katu kiwan di gris. Ngohoi kiwan katu tu. Ngai isi syai ke jing ke jong fi. Ya ke im jonga ngas ngobrol ngai ku play ya fi bro wat gitu ba kamla ba wan ki dan ki ba phone ba pli kimla na ki daw ba bon hendai ka tu ke jingwan ngai fi kadai fira ke ji it bat kani ka bang ku aban kran pedeng jo fi ne por la da ka tu fi wan si jonga ti fi si yang men jonga fi ngas ngobrol ngas ngowe ngong ku play si bon fi nam ta ka tu jingwan tang bang ku ya bro khot pin le kom tu nai le tang yang jonga namar kini akran kum tang akran be kum bakalong namar ki brio kin saong si yang jong pi ke poilo ching im dan papai kataru ka kta ga yang sama ti fi ka ai ga bang don ka dono nan kran ka dono mem dai da bang ka dokti nu bleu yo I kata ka dono jangan fitip kan ia ga de ka don ka dono jangan fi bleu kran fi ngas ngo buram kata ngakwa ban ong fi ka wei na kita fi ka de bengi kelas plat ki brio nginjo ben ki brio ti fi ngi benye fi kani ka di ka bam sultanat akhmat jumi ngan puli fi na khtian ka jong play ngap ngan puli na ka bau ai bu jus kres kren kani men step ngadang syong ngadang puli ni khtian jong play ngadang yo jingker khu biang hadian mga puli fin de puli no Matias kalonong ka bakhat pra ka dekhot ka shipau ter ngan puli ngap ngan puli ka ongum ni tu sumar ba fenomi ben ye wei ne gini baret nabanga ong api baki angel jongki habneng kiyo I halakasngi ka khamat ukpa jonga ba habneng naba ukhon ubriu ulawan man pen em ya kabla jon pimot kumno lada ubriu dan shispa kilang bron lada kawai na ki kale sakma no me no ikta khindai ban le shiglu man wat ikata ba sakma tila da kan jabun syam ya ka shisha nga ong api un kham kemen namar kata banya namar kita khindai ki bom syam la le sakma kumta kamlong kamon ukpa jong fi bah beneng ba injano iwei na kini ki barin u Jesu Christ ukran shai wong wat ai ban iben ye iwei na kini ki barin namar na do kapor ka jong Jesu Christ ye ki barin la iben bat kania nga kwa ba ka jim ka jong aru nga penmlian ye kini namar le dia nga wan na ka jika ka ba hakapor bangidang don ka jika ka ba nga jitu ifi nglasha iben sibun nak tadaw nga tiap na ka ye nga wan I pastor I don hangi tiap ha nadu mengidang sa ka yeng ba kampat don lan
Bat ngitip nagai nak tadang am ji iben ki brio. Kat bangalahi. Teng dala sedang ham kiu lajan kelet ya kani. Kata ka di jinglong brio. Dan ngilak ham kiu ngilak ham biang ngilak ham tip kasyaiwan ka tu jinglong. Hendrai man kapur ai uplen pun kan mau ji im jengin iben ki berin. Namar Yesus Kristus udah keren syai uang wat ai ban iben ki ni ki berin. Bat kani ka ktian menem step ka menang syong ktian jo blek ong pimut kumnol ada brio don chispa. Telada ka wei ka le sakma. Ban eno ikta kendai ban lek wat ya kata kebelah sakma. Dia bu jawun syam ya kata ong kata un kam kemen. Sengap ngan pen ifi kini ktian jo blek. Kai ka bagi jah kini singi menta. Nda jahi ngi lek wat. Tang bayu baret wat di berspa. Nda jahi berspa ngi kamwan nanti fi. Kadai kata ka bakta iki brio kini singi nanti fi. Ngakwa ba kini ji syukri ngi dan kini jangan ngi numpet baret ngi numpet bahaya. Amen. Kum juang in long. Namar kecil jauh belai hang ni ke keren syai ong. Kamlong kaman ublai mandeng. Bani kumnu kamlong kaman ukpa jong piu bah beneng. Ba inja iwei ni barin. Mun nadoi barin tam ublai umkwa ba finja. Ukadai yang ni bagin lewat ben. Pitiap kania ke kecil kai dong cikar ku kata tai ke jim ke jongan fi. Ladang ayo badan baja ngatang tiap hikat bangala fi. Ngamdai bangapur rong sing le dia ni lakum num ngapersyang. Satanga bangamla ngam tiap. Yagi bangatiap hi ngamare ngabe kat bangala. Amen. Kani ka di ban long ha jim jungi banginum iben. Yanu ha jim jungi. Nama ka tiang ka jong play fina pudeu Jacob. Ong lada wan ubriu kham ruspa. Ubadang sa tikcer piong syong ni. Lada wan way pat ubamdan ka jani babha. Piong syong tay madan. Pibdei pi bishar. Tika ni ka tiang ngan tifi kapelengo iki briu sangya ban jasengru kadai nakani. Kiong ina wan hang tur kolong kaju hang tur kolong ju yang i baret tem dan beito. Aingo igani jing sikri ngidan ne jaka. Lakum nunung i persyang manyabe. Kat bangila ngi persyang manyabe. Amen. Nai dapat tani nu hoi wat num tau la da kimla manyabe lot berkhot ni fi. Nai lakum nunung ini persyang manyabe. Namar kani kadai ka wei ne ki jing sikri ka baki briu ki pet kata ye ki im jungi la da ngi nyau ben ye ki briu ngi fi. Ngi na ye pet tang batno. Hendai wat ai ben iben ye ni barin fi. Ka wei ngan fi ka wei ka ba kaba kam don kam ngi fi ha ki im junga ka don skoi ka poin ngi fi ngalapen i fi ngam keren sibun. Ka wei ngan fi ka di ka tien. Ngan puli fi na kai ka ba na Lukas kalong basau. Kanili ka di ka kam sniu kata ye ki im jungi. Sengap ngan puli fi na tien jo blai. Fin puli na Lukas kalong basau. Ka dekot ka ba arpau om ni. Kani ka di bu jus kres sapor sedang man puli ka tien ka jong blai. Tien jong blai ka om ni. Tiu la kli ka ta kitab olo aino atau bersumar bot lasyong. Tiki khmat jungki ha kata senekok baro kila ne au. Ula sedang teman ong. Hakani ka sngila pendap ya kata jingtho. Hakiskor jungpi. Baro kila ero bat kila sngau kendet namar kita giktian jali jaum kila mino nak sentur ju kila ong uni umlong ukun ujasam. Ka ai ka bau jisukus ukuran hakani ka por nat fi marsen kran ka giktian jo blai ong giktian ju kilong jali jaum. Bat ka kta ki beriu berkhon. Kani ka di ka bakham shitom mendai ya fi yang ngak ham khor ketien ma. Ngini banyak kali ham sniu ketien nanti fi. Nga syam ya kani ngap penmlian man kapor ha jedai bi customer ha office nanti fi. Kadai ka ba tam im jong ba hadu mentang adang duai. Namar ka ketien jong blai ko ong jing im ka jing yam ka syong thlin. Check ba ya ka jing im jing pila ban ong nga ba khut dong nut pi ai trum tram ka ketien pim khut. Tikania kadai ka penengo igi breu teng ikiran ka balong pelat ka pelan. Namar pikiran ka wai ka ketien ka mong si serta igi breu. Ngala keren sibun ketien teng ka pelat igi breu ka bakhambun hinga juong am denang ka ketien ngasai duayu blai ka ni. Bangakwa ba ka ketien ka jonga ka don kam pelat. Namar teng hakapor ka ba top pelat apreng ge kendu gi be kendu dan ka por ki ba pelan. La dai ban pen pai ketien rei ngakwa ban oi fi. La da fi don ye gi ai blai pelak gi imi fi la ban keren ketien ka badai. Kini ketiang akan mau meneng asyong puli kini ketiang jong blai fin dapat na probab piju ngayok jengkerku kata nang kini ketiang jong blai. Probab nang bakhan riu hoi.
Akal nong bakat san ka ktian jo blake ong. Ka jing pun pai ktian ka ba jam, ka pen pai no e ka jing bitar. Henry ka ktian ka ba ka pen ki ka jing bitar. Fila da fin wat la da fidon ha ka jaka ka ba fi kendu ka ba tof polat ha ka jim jo fi. Henry la da ka ktian ka jong fi hi ka nang fi ka pen jam e ka jing bitar. Ka babun ka de bengi pen bet ngia kran temak ben. Nga seso kan mau wei brio ba syai hikai kali kani nga yo jingker ku kata ngi na nya kali to dan ski brio lani da ule bakla ngi keren ki ktien ngi asngo wat ki brio ba syakri blairu ki keren ki ktien ba tumuk temang nga kan mau sa dan ba yathu nga ba udat tu brio ba unya kali to marsen yang ka kali kum yang tang to sai ndian syong ai surok pamena utau teman ngi fi ha jakabun dom ukam dom uang kau iktian surok kepangar day kepamer day jong peludi but kikin jano kata kajing keren TV tikan ia iktian TV kadai kaba ngiyo iba dadang ngimnang iktian TV habang iyo mengilak syakri yo blay TV kakta iki brio ki bayo i kapelingo iki kum katu iktian fikran pi abi tulum pi abi telam kania kadai ka bau blay ukuran haka jim ke jongaru bangan penbet bangan penmian nyala dia haka jedai bak kaktian ke telin pia hak jing syakri hak jetre kam tre jaman TV ha yeng asam ha office kania kadai ka bangadon kam pelat haka jim jengi bangi syakri blay ngidi ban check bahai ka kaktian ke jong blay nama nak kaktian ke jong blay ka pelingo iki brio ki expect the fee fikran kum tu teng pimia tip ba pia dai para syakri blay namar bom ya tip ya keren ben na por ini ya ro you try kata ka di bujulong haka jim jongi baman ka singit fi tikania ka di ka bapelngo iki brio man ka por ya ka ai ka bangikiran mangi ka kata iki brio tingi hap check ba ya ka tian bangikiran man ka por haka jim jongi kamar kidon sibun ki kai ki bedai ba kani ka julong jim henry nga kwa ban ong ifiru kaktian ka wei ni kita ka di kaktian ka bang hap ban pentri kam ka jim jonga ngai bi hap ban pentri kam ka jim jofi namar nakaktian hi kelas niu pelan henry nga kwa ban ong ifi ya ka badai ban keren bet ya fi haka jim jofi ka bakhat do nga kwa ban keren apa deng jofi ni por kani ga diga ba kam don kam kata fi kadi bang ayo jingkru kata haji syaki don sibun dengan namla ban keren lut akan ni por ni fi ka wei ngi fi kadi ga jiamam ka jiamam kadi ga ba tof tam ha jim jengi ketian jong blake on hebrew on tu be brai jesuk ba ki video baro bar ka jimpen khoj kram kata unu mu i utrai fi habang keren sipang kejia ma anti fi ngan pulian markas nong bakhat wei ngan fi tong ini pet just kres bukuran yu tu ding dembur fi pulian markas kalong bakhat wei ong komni kani di bukuran Jesus ko haba pide yang kerparu tu ma lada pibat sosi ini nuru kubau kupa jong pi bah beneng umap ye keringkang jong pi hende lada pi mi map ukupa jong pi bah beneng unamap ye keringkang jong pi ngap ngan batai ye fi kene boong map nda syia bakala mulu mala ya map long ndalai tengku ka kham e ban map ngasek ken mau sa ka wei ngi thu i kene hakapor ka don menchua ka je syo ni syo ba ki wei gi bat ka wei gedong ngaken mau sa hadian bala de bi syo kalami ke jihra ke bejer bah re aingo ublay de don iwe kong pli de no hikai wan penyaklan but we ni kita ki breu ki de bang ashi itu bah mentan je kendo hakapor ba la de penyakran banyamam ngong to map no ba ma la penyamap on map oh map ta map so kling tu sa namar bele la kriya ka khmun tengah kwa apa no fi ndaya de ke bamulu mala yesuk ban mam dala don so kliang kam de ke basuk kata ka diga badon kam ha jim jogi ba fila ban map ha jim jofi ka jinga map ka diga badon kam tam ho ngi mong ngi biang lot hendreng nga kwa ban mong ngi fi pani por ngi dei ban ya map nak ta da ba nga syong perkhat ka tien ga jong play nga syong nga perkhat ba namar don ki ba hikai nga syong ha ka wi ka tien syong ka baning kong ka di ban i you play ba are ka family balai ka kam ublay nga saudai ba ka dei ka taru hendak apa ngasyong puli ka tiang ka jong play ka kham tho kata kili ka ka hukum ka hukum ka bakrau tam ka de men i you try bo play jong me da ka do no baro da ka bor jong me baro da ka jingla jong ka ba ari pramarjan kam ong ka lok
Uang tangah kini lah sedien. Bat ya kata ngam lah digest. Ngong kumnu kalau aban long kini try. Kadang kebat tofi ke jim juga. Ngong kaya pelan ngam lah aban prak kumnu mah. Para marjan apa ngapet ya biang. Hendai dai hak wigi sengi ni tu ifi. Dai hak wigi sengi tu ifi ke jiasha. Dai sisa para marjan pelat sya. Hak puar mengadang wan jeseng nang dep keren ketinjong play kata sengi. Mar sendrong iu dan para marjan uyang menak mat jengkang. Nga nang keren dan buram ngong village Fimun lech na fimun rong. Lech rong am rong wong. Tengok nga belayu ba. Mana ba scratch ni kali jonga. Dia tu khon jo fi tu nak tak iki khon long no. Ba pli nga pek kata ka scratch bom lai ka tu dang ret nga kali u nga me le me wong tem. Wong phiap siu. Su siu rom no. Keno si khulung dalaya mi ang ta ka jimpitar thlam. Mi silok jonga ya keren tam su thau su ngarung no sieng laya thlam thrum su thau su. Nadu orang ta sia pen abi khoi. Ketia jo blai ko wat ai bagi jimpitar kan sa amiet ngala sa armiet. Fio nga pila ban khie ngan kerennya ka bangamat ni fi. Ngada syam sya ka shitom kata-kata ya ji em jonga. But hak kata ka step ngan si fi nga syong tu na maruset kali lang tu nga ruset kali tu. Syong ta hak kata ka por nga syai khot man step iki khon ngong alieng ni duai no. Dang la sedang menyeduai le rwai syong am tu sipang le rwai. Sipang kumpet tai sabar. Mar sendat tu. Tai wiang mai nang tai ura ti kolon sibun kiden ti kolon balik bot. Petri sibil. Duai nang syu supet sai utai. Kaya khon na kani dok nun. Ngaken mau ka tien jong blai ko ong. Lada me bat susuk ba beli esuk syua. Ngam so thau kata ka jing duai ngam so thau ngono. Ngai mo uru ling a. Namar mangaruh tu por ngala keren sibun ki kitien. Ki bakhor. Ngam do mentak sengian pliep ini ka giat satu fidam. Dia kata ka di jing longi ba sikri blai. Dia kai ka dalawan ka tu jing ludo ka long bem tu. Kaya khon bat hak kata ka por nga syong jing duai ngam so thau kata jing duai ngam tep nga duai kai nga pliep bible nga hikai ki khon roi kai ngam tep syu. Nga syukua tang mangandep no ba unempat pet nga kwa banipan mam. Namar kata pala dah ko do no jonga. Nga tep utai udang yang tai. Nga tep kam dei ke besuk banipan map ro TV. Hendai dak jing ai jong play TV. Marsen mi namar bo la pasir nga kita baik kali. Ti ngaru kam perkat syu nga mi sebar nga syu kan nga syu ong san. Kam poi perkat mangan pan mam. Marsen mi sebar nga syu ong ba. Ngong sorry menen nga akum keren bakalai pi nga map no sim no ne pisa kan no pi ong tu ka baik kali namar menen ke sengi ong saw hajar mentak sengi pat nang sip saw. Om le fi batang kendian. Om le fi batang kendian. Balele batang kendian. Fitia blada finot ban map ma fi ki brio kila ban map fi. Sedang syua ma fi. Ngai ngong pan map yu ya apa keren yang pan map yang tahu kam ken syu kata baik kali syu biang memta ai ngo yu blai ngayo ai sai tak kolon lai teli balik bi tenat manyo raum ngong fio ni kolon wang na kini yu ai no office ong ai no yang arteli wai hadu mentang dang dan arteli da fi map yo nong nak kata kadang aku aban ong yu fi kini por fi syakri yu blai plengo iki brio fi what jubat nuot you know nai bat not you know long jikir ku gi brio ngam ong mengi biang lun ngam ong mengi la lun ngati fi teng ke jingem ke jongi kala kta palat gi brio ngati fi ngai kendo ngai fi sibun gi brio ngam not ban keren ngani jaka sibun gi brio kendo ka kta plan ki don gi pelok jonga gi be thu khana sibun gi be syongkai ngi thu khana ngas ngau lengo ki udon wi pelok jonga basa tang hang tuhan ngati fi i syongkai thu khana wi thu khana uang bang syabok wi sngi bang aku bakla utu bi khun da syabok ngati fi ura kira ka kali ju gira skar kana na por ba syong kar kana utau brio pa siu bai wang siu bai la da pim siu te ngam map i pim tak sngi bat ha ka por bu syong ta bu pliu tau de bu syakri blai du syong ta u la su syong wang to ba handai tai khun la don lang yo i kem baklai papa so sne krwet bet ya tiet bet bu pliu du syong ta dala syong kham slam tu kar kana utau brio om phelet tiet tiar kan ka tiar kali junga sne bu pliu le tiet tiar sa sipang ki wan si wei khana bu pli ki ba dan ta kar kana ki dang wan wei ki ani kali jong tai ani ni di balong jikir ku ngi utau ba so mano ini ini di ba ngi di dok sadik si di ini kan balong ba jong ini kan ngipseri undawan fi skolador na tip saya tu untuk brio so ben nga di pastor te wasu e mo ngala kombok e fi an pastor sa bok brio
Tenang tak ada orang kuat abang nong efi. Teng kem tiap bengi kenduk ya nuh ke cim jongi. Nai kenduk para grace te biangan. Syabar na grace dan grace yo. Tenang tak ada orang kuat abang nong efi. Dan cibun ke bangan keren renga syukur abang pen efi kena kapor efi. Kani ke ba kata ta me ke cim jonga. Steve Paul fli wong ai ba ke jinglong jim jofi kanya dai ba gospel. Ngakwa kan dia dai sisa ngada persyangkat la kat ya ke im jonga la kom num no da ka jing ai blai bangan long ke jinglong im jonga pa dia dai ba gospel kibrio hodo mentak sengi ngatang mi na bar ngatang le show office ngatang le shisno kibrio ki pet bet dia kom no fi long office kom no fi keren kom no fi to khanas niu handai fi lap ngan fi kai ke bangi le kibrio ki la angya kom bau juskus bong yang ra ni jing tia baro ki le kindet ki ong menu ngimpat ge kom kani Piti mengada kuat bagi ni jeseng Festival of Grace ka bagi brio kini i ka bampat GE menu. Ka beningkong na kita ka banga kuat bagi brio kini i kuat bagi ni isu ke je para mangi. Ka je long kawai, ka je map, ho ngimbiang lut ngan TV. Ka je buramar ke liang ngan TV. Baladang yelong mumta nginyo ibe ka kamba ka jong play. Ngada duai kini bagi ni Festival of Grace kan dan ka i ka bakrau. Ki bedeko kan ya ki bakelut kin yo asngo ki bamala kin pen. Nginyo yo i ka bampat GE menu kan ja kini jeseng. Tang yelong kawai mangi TV. Dengan dan ke je ia ke bersisha TV. Menang TV kat bangi pastor dang ong tong ini dua nya pai mak lem tu. Kat bang dua ke don ke jing ia ke jong blai ke don ke don no jonga. Kat bang bat nga jaumat TV. Ngas ngo burame ke tu TV. Bat ke deban continue gum tu man ke por TV. Ngi dan kampelat ia ke tu ke ji im jongi. Nak kata ada orang kuat abanong if wan ke ni jeka. Pilet chi sama hakano no benta. Kini ki points ki bang ai pedang jefi ke ni ke por. Nga kuat ba. Pilet hakano no wi syakri mafi. Ai ki beriu kendalengo. Ngasih sulengok kata ngasih sorem ile dia. Nama dangai kendu iki beriu pertai iki bampat dah syakri bahayu play ngasih dia perlok bahayu tu bare adal bar nanti finga yait bah. Ki beriu siong kacing soret utu ngasih so konyok hendak namar yang im dan baong soret namar ki bengi serong. Berkata ke dia ke ba kata ego dono jonga nanti. Ngaku aban ong ifi kene por ngi syakri u play kene por. Cek bah ke iba file ke ci im finang ni skeman. Wala dang ngimla alun la ko nunungin persyang. Baka ai ka bangira uni briu ra bakti nyo blai kong baro kilai kendet kilai ong menu ngimpat GE ko ni. Ko bang ong ifin bastang. Ki briu kila angya ya ka bagi GE hadu menta. Ki kwa ban yo i ka ai ka GE ke jofi. Kumno filong jigir ku ke yang sam. Kumno ki bayang sam. Teng ni syakri blai idani bei briu an fi shaman dan we perlok iba. Yong sedwa dua lem se ni kun jonga. Hangalet ya kawai kijing syakri ke badan ni selong. Dua lem se kayang ke prinsip maksud rayang aki kimi ki pakam juga ngu kapen baik ai trum tlam. Pitap kumno fira ke jing jofi. Kapening kong di na yeng swa. Kapa asyabar nanti fi. Ki brio ki pen. Ka don kami ka dono jongi bangin songo iki kimi ki pa. Fitip ya kata ke dia bang don kam ngasai keren man ke podang mana kini singi orang keren iki bahi yang sam. Mga keren iki persang. Ong ka dono ke basongo kan pelong ifi film le pom. U Joseph Shobun le baka ong tu ka lok jong Potifar. To le ikni kam. Wong kumnu ngan le ikni ka kam ka basang. Kan niu briu syania. Fitip ka dono basongo kan pelong ifi film le iki berkhan. Blai film ra e kata je film songo you blai. Kan niu blai la le iki je fi. Ba film le kan no bam dai. Iki je fi. Ngakwa aban ong ifi kene por fi syakri u blai ngam jukran ke khubor bajrong nek ni ke di badon ka dono jonga la islam fi ba ngakwa ba kana kan ni ke jing syakri bengi donang ni kan de ke empat ke bakrawi ke ri ke jai menriu ba ki brio ke ni ke ba ki 4 GE ngak ba ong be ngayai ban ye kene ki brio ki la ngya ti ke ba ki GE kim kwa shu e ka ju ke ju ki kwa ban yo i ba ki kwa ban da yaro shi sha yu blai handai hadu menta ki kampat yo i ki kam yaro yu blai kidang kan shi bor ni TV nak kata daw ngakwa aban oi fi tongin penmlian ha keci im jongi kene por tong kene por ngakerpat ya kinang jurai kin wan snis khmat kene por inyo bene duai kene por kat bangin duai kene por ngakwa kin wan khmat try ngawana khmat jame try kene por ablai ban aingo ime tram tane ko por ko do try hallelujah nga aingo ime try nga aingo ime try nga aingo ime tram tane ko por ko do try hallelujah hallelujah try nga sngongo be ma ai kene ketian nga jame try ko do no chunga try hallelujah ngambiang lu try hallelujah try ringa nget kene ketian try kan de ke impact ba crowd try hallelujah try ke bang kren ablai hallelujah try kan dalong ke jiker ku ibri bo bon try hallelujah ai kan de ke nuksa ka dong jing im i try hallelujah
hallelujah. Kan tadoi ke jinglong jing im try hallelujah. Try nga aingo ime try nga aingo ime try nga aingo ime try nga aingo ime try hallelujah. Try nga aingo ime try nga aingo ime try nga aingo ime try nga aingo ime try hallelujah. Try nga aingo ime try nga aingo ime try nga aingo ime try nga aingo ime try hallelujah. Try nga aingo ime try nga aingo ime try hallelujah. Nga aingo ime try hallelujah. Try nga wana kwa jeme try kini upor hallelujah hallelujah. Nga kwa wan lam nyalam ngunu jing roh hallelujah rabaki arbade. Nga kwa ai pastorin wan shkiman inu nyalam jing doai kini upor. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Arbaki arbade. Shundara arbaki arbade. Dan ulong penin ulok bayan jingi dolu jona wat haki jingi yang Danunong fene, danunong fene, ulok bayan, idolo joma, wat haki jinge, yang aku minum. Tonga kerpan ini yang thank you Lord. Money Shipor. Hallelujah. Tangin churai gikti. Tangin chumani utrai Shipor. Ginango you play na magkitien ke John play bangios go. Tangin chumigaray na giski. Barang try kay bangile, kay bangi ong, kay bangi kren, kay actions ki jungi. Kin pen pawi ke puram ke John play. Tangin chumani utrai Shipor. Ngakwa pin saranda ila dia utrai. Try tilot ila dia khmat John play Shipor. Bread no iki ba. Ang try ke ni por ngadan. Man shibret not hame try.
Namaru play yang ini kecane. Ula keren sanga bacapi. Baga pertai kedat kam. Manioi. Baga cingim sanga bacapi. Kalong kecing syai shikiway. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Trying a young now play. Hallelujah. Kat bidang yang midang khabrib ki khmat jofi. Karukom kren jangi. Kajingle jangi. Ki kambaro kajingi. Kam shong na kajingle. Kashang na kajinglong jong kadot not jangi. Ban ngakwa agini kapar. Bapin duai agini kajing duai. Namaday na kadot not jangi. Baga pelong ingi yaki babahashabar. Piwan ang ini kecing isang vios ngau, ia ini kecing hikai ke belong practical. Kektian ke bengi keren, ngimpiang lut. Lada kami kektian ke bekhor ke day kecing lang ke donut. Lada kami kano-kano ke bengi compromise ke day na ke donut. Lada kadan kano-kano ke bambay ke bamday kami na ke donut. Ang akwa ang ini ke porba pinong try. I get don't know junga. Can they cover bed a kamachame? Pilwat you don't know junga try. But I don't know junga can bed but me. Namalana got done a cover bed na po. Can me cake a cover bed shabar. Tangin shule again going in IT biang in the dish or try. Tangin lang in I don't know jungi no try when you don't know kabam day. Buat dengan tak not kepada apa jengi. Tapi ini langit ni tuai ini kecing tuai. Kau pang ini ke para play. Ni priang ini ke ketian ni mengios kau. Rai try a play ni kwa. Begini baru play beit jangan. Men pen kelai ke tak not jengi. Lalu tang tak kecing kelai ke tak not yang try. Bagi mikir ke babah syabar. Try my own papa na ka donut jangi. Kin mi kaching mi jong kachingim. Try a play na ka donut jangi. Can me go wa umayim go try. A playing at a try ko pa hallelujah. Kaching scoret can me na ka donut can try. Kaching him up kami na ka donut can try. Kiktian kiba jam ko pa. Kiba dap na kaching ay kimi na ka donut can try. A play kaching le iki prio paro kaching puram iki prio kami naga dono jingi try hallelujah hallelujah kita dono jingi hallelujah kita dono jingi kita dono jingi hallelujah hallelujah kalba bidang duai ngekerpat biang iko worship kenyalamen iki jo jing ruai Tingin ay tila di. Mangimnan kami kay tangi o Jesus Christ. Tingin ruay praise and worship kalbagi-bagi ng duay. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Try many all the Purama play. Hallelujah. Touching
Xoay cái bangin penuai ni kecingsan. Angat bila yo ngau ke ketien ke jong play ke badan kam. Ke baning kong ke de ke jinglang jing em. Bagi brio kini yo io try. Baling abat ye kini ke por ke dei. Ngakwak nganyalam ini ke jing duai. But ke jing duai ke bangakwa mendaga sengi ke dei halor jangan ini ke juga jing keren. Bahadian bau jisu upen kia yau tu bapangyap shiliang. Ndah bau tu bapangyap shiliang umi shabar ura ege jing tia hakmat jang gitu ke beliau. Kipat ba baro ki pertakyo menno ru ngimpat jiu ikum gene. Bat kila ya ro yo play. Ngin duai mendaga sengi. Baka jing syekri play jengi. Ngam keren tangi ke ege baladep keren. Arai tangin duai mendaga sengi. Bau play unda penkia ifi. Hallelujah. Anglang hallelujah. U play unda kirkhuye ke jing em jangfi. U play unda change ya ke yeng ke sem jangfi. U play unda le kamba ya ke bapang ya ke bakro. Baka na dan kita ke jinglang jingim. Kabagi briu kina yo I menshua pilang na kumway. But nadu ba pisham yo Jesus Christ. Baka jingim jang pi piyat da ka wepat ke kamba ke jang play. Tangin duai bangin yo I baka ni jingi sengang niya. Bangiwan hang niya mandagi sengi. Tangin yo I shishay ke kamba ke jang play. Tangin ngat wat mentaga janmet. Baladadan na preng jang fi ke bapang. Kta yo try ngini ke par ngini duai.
Lada dana preng jong pi ki badana preng ki problem ki babon. Ktayu Jesus Christ. Ngat kandan ki ki baba. Laka yung jong pi ki dana preng attention. But ki dan ki chingile babon. Balay pi mang try. Ngan pai shame menagiski. Bagi brio ki ba yama sam kinyo I. Bangan mi da ka weipat ka rukom habang syakriye me. Tangin dua ibu play le kamba preng chingi. Bagi nami nang ni bagi brio kinyo inang ni syakman. But bagi naong menoro ngimpat jiyo ikum gini. Tangin le lang ngin dua ngin kam ganti yega kamba ka jong play. Tangin dia dua lang. Kupang ini ke para play ngiwan nang ni. Ngiwan ra ingin ke ching dua isi sempat. Dua ke pai ke long sam. Dua ya baro ibawan ini ke ching sam. Try a play na lor ke ching long chingem. Dua ke pa bangin de yo iru abai. Ya kata ko pa ke santi ke jame. Mekular balai ki kamba. Mekular ban penkia ke try. Lada dan bapang hang ne kinom shong sa ke ching pang. Lada dan ni ke bekrau ke ching krau ke nam la iki. Lada dan preng joki ki dan preng mat ke bam kat bam kia. Mentang ski ke dai ban yo ke ching kia. Balai pimsu ra ke kti. Lada pipang ke ni ke par. Ak try penkia yang ni ke par. Hagi ke tenge do Jesus man Nazareth. Ko pa play cha. I can come back and ja. I let a pidan get addiction. Bo play and polite your feet. I let a pidan get a win. I can get a party about play. Unless a miracle playing jumpy. Hallelujah, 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 hallelujah. Trying it twice. Men performing miracles. Men making a crowd. Trying a young Sam. Don't bring junkie. Give a yard to bring a chimpang. I get young Sam kin kia. Don't bring junkie. Give a yard. I bring jungle jacka. Kabami day chingman. Try men break lot. You get a baro. I get young junkie. Get your sham. You get chimpam. Hallelujah. Trying it twice. Play. I get a par. Give a dog. Give a kirdo. Give a your come your jump. Can you eat come back to Jamaican try? I'm playing your island Jamaica Bram. Nanget kupai ke a crowd. Nanget you can come back to Jamaica. Hallelujah. Oh yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. I play on stanging about any kamba. Ni kwang in your e. Pinami nang ni. Play pendap epidomen sema kocho. Bagi priuk in your e. Api kran mapi. Dan gebor chong play. Kadang kaya ke bakam kerpang. Hallelujah. Oh. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Of the glory, all the honor, as we lift our hands in worship to praise your holy name. You deserve the glory. All tingin yo ilo pa kita, tingin yo iyo jing im jing ishiman. Ngin yo ige crowd will play le MG. They tangata will play your bro. Tangata will play your bro. You are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. You do miracles. But if you come, you come back to me. If you don't like, you can
Sama nang try ngkhwang ni i ke kamba ke jame. Age jing em jonga. Hallelujah. Oh, you deserve the glory. You deserve the glory. Oh, yeah. As we lift our hands in worship to praise your holy name, you deserve the glory. Oh, yeah. As we lift our hands, begin trying to apply your blessings. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. Parola. There is no one else. Such is him, you know. Middle of the crowd, middle of the crowd, Meleki Kamba crowd. I'm not sure come I'm not sure come middle of the crowd, Meleki Kamba. Hallelujah. Hallelujah. I'm not sure come I'm not sure come Trying young and you're playing aingo imen am tagani ke janmen. Ngiyo ko pai ke jingi seng ke badan apa ke jing darakat ke jame. Aingo imen am taga worship rock away. Aingo imen ko pa na ke benta ke ketian ke jame. At kam tam a playing aingo ime. Mangiyo snow you ke jing darakat ke jame. But I play it at a dry kerpanga gani kapar. Babaro kiba one lang mandanga janmet. Kiba shong shabar shateris. Try to give a pet link bag and online stream and clip mat. I play me na kerkhuy ki baro I play it. Ba I play getting im junkie. Kanaday kabaki brio kinyo e. Yaga puram gajame. Try shwai ka bangin mi no nang ni. Try shikan tiyan nam tao shekri jame. Uba yang kren mentay ka ktiyan ka jame. Menang penjana yu hagabunang la yakaban sami ka ktiyan ka jame. Haga ikhtiar bara ka por ka jame men sima koy. Try ka pa ilak jang ui ki khon bara. Kina donna po ka jing ka jing ker ka jing sumar ka jame. But menang yalami ki ka ying bara ka way. Baginang la ban shekri bahaya me. Trying at the dry shwabbing in me not nang ni. I kupaba kaching it pa kachong play na pam jikut. Kaching it kaching IA kachong jisagres. Lambat kaching pensle kaching hikai. Kaching alam kaching pentingan. Kachong men semakoy. Kinebaro lai Hawaii. Kino ringkat bat pibaro badanang ni. Ringkat bat pibaro bapet na lagi jong iying kisam. Ringkat bat baro kibriu kiba it kiba shakri me. Nado mentabat shakiba bam jikutru. Amen but amen but amen. Tungini ang laisin ujisu ulang utrai. Tungini pertajam. Ujisu ulang utrai. Ujisu ulang utrai. Ujisu ulang utrai. Ang akwak finne. Ako blake ti way. Jisengalawai. But nga syukwa ban pinkin mawi fi. Bahagia Tuesday kan Bible study ni ke Paul Sanchiteng.